Lait im ka dohsniang na kti u lalot doh. Te ka la jia ha kawei ka por ba uwei u briew uba lalot doh u la song ïa ka doh ha ka tupia kaba u tap ma u. Bad kane ka la jia ha ka ïing khawai ha kaba une u briew u la song ïa kane ka doh khlem da pynkhreh ïa ka plastik ne ïa ka pla ka jong u kumba u ju leh barabor. Te ka la jia ryngkat ba kine ki paralok ruh ki la khot ïa u, ki la ong, ale wan shuwa hangne. Kim tip ïa ka buit arsap ka jong u, ïa ka jingleh ka jong u. Te ym banse une u lalot doh ruh khnang ban lait ban pynpaw eh lane ban lait suba sniew u la leit, ym banse. Te u la leit hangta ha ka jaka ba ïasait ding bad kita ki paralok. Ynda katba ki dang ïasait ding, ki dang ïathuh khana, ka la jia ryngkat ba kata ka ding katba ka dang syaid ka nang klang hangta ha jaka sait ding. Kata ka khleng ka la tuid nangne na khlieh bad ka la tuid teiñ teiñ haduh shangap. Bad kine ki paralok kiba ïohi ki la ong, kumno me mih syep nangtu na khlieh, haba ma ngi ngi dang khriat, kumno me mih syep katto katto, bad ka syep ka jong me ka long leh aïu kumto? Ka la stem hi klang bad ka la tuid bad ka la phyrnai haduh shane shapoh ngap. Te uwei na pdeng jong ki u la leit ban phut ïa kata ka tupia ban tan. Bad ynda hangta ki la lap ba ka dei da ka dohsniang kaba u tuh, kaba u buh hangne ha khlieh ryngkat ka tupia ka jong u. Bad hangta ki paralok ki la shu ang lyngngoh ïa u bad u la phet krat nangta bad lait im kane ka doh bad ki sa tam noh ïa kata ka doh, ki sa leit buh biang ha u khiew.